ningkong kum ke Jingïaseng Kynthei bat ke Balang Presbyterian Sanmer ngi aingo ya ublay namar ke jingdan ringkat ke jongu bat habulapen yo yengi ya kene ke por ke bakodor bengin syakri u wat Hapdeng kini ki por kiba kiba keri bat ke perthei hi barok kawai kamat namar ke jingwan kani ke Khlem COVID-19 parabengen kani kalong ke sengi utrai ke bekerpang kum ki long kemie ki khun Kynthei bat ke balang hi barok kawai ha kaba ngiyo ban rakhe ya ka Women's Sunday Lyngdoh ke YouTube channel ka theme jong ka Women's Week bat ka Women's Sunday arhajar arpo kalong longshlur ban wanrah ye ki jingkylla ke bala pensyong nongrim na ka kitab jong ka Esther ka lenong ke basaw ka khot ke bakat riu kumta nga shem ye kani ka kabu ban ai kublay Women Sunday ye pi baro to ublay un kerku ye pi nga pedyang sngau bha ye pi baro nado ki nongïalam benta ki parbenget baro jong ka balang bat ya baro ki bapet bat sngap ya kini ka program ka ktien ublay ka ong to yaro yu try to aingo yu try naba ulong ubabha namar ka Jingïaseng jong u kani bom jikut sam chispa riu od khot ka beningkong ngines dangno ek jingshakri da ka Jingrwai ka ba sauspa saufulai toya lam yengi ko kenrat kat bengidang ya shaprang haki lenti bat kelan ki bangi ye kendo lang ki le ka do bat mensiem menta la shibit shun ki jing penshoy jong ka perthei ki pendap de jing bom hun bat hadien jong ni ka Jingrwai nga sengob haman khot ye Mrs. si Paswett in Pule na kaktien ka jong blay bat banbu ha ka Duwai to yalam yang iko kenran kat bangi dang ya chaprang hagilen di bat kelan ki bangi ya kendolang gyaleh ka dobat mensim menta la shibet shun Gympad shoy jong ka perthei ki pendap da jeng bom hon gom no yat ki ba jelew hi kai try tengan ngau klan ha ki jeng an pelong jong ki ngan shem ka jinglehrain ai ngan komet shaki lomba Kiba don sha shilliang wa ai ngan bat ka tika jong me haki ko try ba Shwa bangin nei lang so blay hak jing Duwai ngan Pule kat tu kat ne kit khot nak tien ba khut ke jong u ki kintien ki ba ong kum ni onda kum ta u try la ong ha upol da ka jing I tho pau man miet wat sheptieng Kynthei to Nongkren bat wat ngap jaru na bang long run kat bat me bat dan ubriu uban yale ya me ha ka ban pensniu ya me Khlem yalum lang ya ki jiu baro ki badan ha sushan bat tu ya sha jing it na ka benta jonga bat wat bam lim ne di lai sngi
min miet lani min sngi ngaru ba Kynthei samla jonga ngin ya sha jing et kumju bat kumta ngan le chapo sha usim ka bamlong kat bakum ka an bat ladang ngan yap ai ngan yap kumta Mordekai ula le no bat ula le kat bakum kata baro ka baka Esther kalala hukum ya ngina pendam lang shauble hag Jingrwai ublei ukpa jongi Hapdeng badan bor bawa kraw bor halor baro ngiwan hakani kapor ban aingu emi nakabenta kani kapor kabangi la ban don hakani ka yeng ka bakhuit ka bakentang ka jongmi hoi ablei ngi aingu emi nakabenta ka jing it ba ka jongmi ngi ki kun ki jongmi ki bamela ai yangi Jesus Christ bolong unang pen im jongi bat kumju hakani kapor kum ka Jingïaseng Kynthei ringkat baka balang hi baro kawai ngi aingo yami namar ngi yo kani kalat bangin wan ban syakri ban pendan buram yami Hapdeng kini kibabun ki jingialeh ki bakane ka ri ka jongi ka kendu hoj merang ai yangi kani kalat lingba kani ka YouTube channel bangin rakhi kan ka sngi utrai ka bakerpang ka balong ka Women Sunday ni Duwai atrai ya ka bor ka jongmi uminsim ba khoi ujongmi unyai light lut hakiyeng kisam ki jongi bat kumju akan ka por men pen kentang ya ki benta baro ki bangin pendap akan ka por bakin long ba pediang hun mat jongmi bat kumju atrai ni Duwai nakabenta ka Jingïaseng Kynthei hooi ke jong kani ka balang bat kiwei ru ki balang ki ba mane ki ba syakri yami kani ka sngi hi baro ka wei hooi pelong yangi ki ba shlur ba nginlong kita ki atyar ki bala ban wanrah ya ka jingkylla hakani ka perthei hooi ngin wanrah ya ka jingkylla nak ba sniu sha ba bah hooi tu pelong shlur yangi ru Hapdeng kini jing tenju ki babun ki bang ya kendu nrei ngin nget scam hami ba mami men long tang mami unang pen khia uba kraw tam hooj men yarap ru ba Hapdeng jong kini ki jing ya linti ki jongi ngin la atrai ban ya le ban shania hami mar melong tang mami uban ya lam mi ki linti ya ki jongi ngida Duwai ru atrai na kabenta ka Jingïaseng Kynthei jong ka KGP assembly men isen a bandan ringkat bat ki Nongïalam baro hoi atrai Jisu ngi wan hakani ka por ban bu ka jing Duwai ka bakerpang nakabenta kani ka jela mekhalia ka jongi nakabenta ki nong sensyar nadu chief minister hoi ke min ki baro ki menteri ki badan hapo kani ka jela men aye ki jing start kajing shampang bakila mat penya iki kam baro nakabenta kajing bet jingbiang jong kinong shnong bat kumjur atrai kam tam nakabenta kitu kibadan kabenta ka bahmat du ban yarap iki briu ki ba syakri ya ki benta ki ba pher kum ki doktor ki nurse hooj baro ki badan haki hospital ki ba pher hakani ka jela ka jongi men ayeki ka bor ka jing start ka banamihi bat kam tam ka jing it bakila ban pendap iki kam ki jam ki jongki ki baki dei ban le khnang ban ya dai ki brio na ka jing nakani ka jing pangklam hoi atrai Jisu be it ni da Duwai ka jing don ringkat ka jong miru bat kitu baro ki ba mat ya kani ka jing pang hoi menlong mami hasenda jongki bakin nom sngo sheptieng rekin yo ya ka jing shangan ka jing shlur nami bakin shania hame bakin Duwai ru ban pai ki khmat jong ki tang shamin mar dei tang mami kasnam ka jong mi hi ka bala ban pan khu yu ne khnyang jing pang hoi atrai da Duwai nak benta ki yeng ki sam jong ki para banget ki jongi ki badan hakani ka balang bat ki wei ru ki jaka hoi ki ba mat ki jing duk ki jing tangan mami men pendap penbiang ki ba mat ki jing pang ki jing stom mami men serput masapai ki hoi atrai Jisu ba it kham tam ni Duwai nak benta ki khun samla badon hakane ka shnong ka jongi hoi ki badon hakane ka ri khasi ki jongi ki blangam ha ki jing sni ki jing thala jong ni perthei re mame sa chi sien men kring pat iki na kita ki
kiba sniu ki jong ka perthei ba kin yok mat ya ka jing iet ba ka jong mi ba kin long sa shisien ki khun ki bala ban penan buram ya kerteng ka jong mi ba ngi da duwai ro akan ka por ba men isen e ban don ringkat bat isakri jong mi ba lawa wan atrai ban ai ka tien ka ba koridor ka jong mi ho tu isen e ban ai hi ya ka bor ka jing shempang ka jing start ba men sim ba khu jong mi un yo ban shong hakadot nuot ka jong i ba ki baro ki bi kren hakan ka por kan long ka bala ban ai bor bala ban tei ki jing im ki jong i ba man la ka sngi ho ya rap yangi atrai kum ki long ka mi ki khun kan thai bangin no man thaj atrai ban yai phai shmi ban dwai shmi kham tam hakin ki bor ki ba e ki por ka jong ka jingialeh men isen e atrai jisu ban ai bor yangi na ka wi ka sngi sha ka wai pat mat kham tam atrai jisu ba e don rengkat ba kan ka por ka barang sa ngi IT hami ike baro men yalam yangi map atrai ki pop ki rengkang ki babun e ki bang pensusi yami haman khlemat ka jong ka jingim ka jong nga ka jongi lang baro ikini barong apan teng jisu Christ amen. Tu blay un kerku ya ke jing pule na ka tien ka jong u bat ya ke jing Duwai. Mentang in yo ban lumno ya ke jing ai ngua bat ni kerpan ya ki parbengai jong ka balang bekin sngow bha ban lum ya ki jing ai ngua ha ki yeng ki shem ki jong ki. Bat kat bang idang lum ya ki jing ai ngua ngin yo sngow ya ka Jingrwai kerpang na i Mrs. Lyngdoh. Kerteng jong Jingrwai ban ai ni kapor kalong Mano ban longshlur. Esther shakri ublay Hapdeng ki jing tenju hamanda jing tmusher Khlem sheptieng da jingshlur ban wanrah jingkylla la de ban yap ka yang shem ha jing shisha sniki por bangi em baman uyai aptham shang khao ya jingriam shur kai sha jing jot ban pen ha yin ki sem ki pang lut dap tang jing jao oman da jing ya shun para prir jing it u play keep time Mano ban longshlur kom Esther jing get clear bangi don ya la way ban pen ha Hapdeng ki jingialeh ban wanrah jingkylla tungin yang shem ha Nongkren jing shisha Spashukor katelep wat yaki jing shisha jing maham ktin ublay lenyem senyau sadia kat badang dan kapur ngin yai kerpa shublay ya jing Duwai un shashkor
un om ino dalele Yangs Gympad longshlur kom Esther Jinget Kiba nidon Yala way ban penha Hapdeng jingialeh ban wanrah jingkylla tungin yangs shem ha Nongkren jingshlur Kerpat I temen besan HR advisor jongka Jingïaseng Kynthei Balang ba in penkentang ya ki jing aingo Tungin pendamlang hak jing Duwai. Ko kpa jingi babaneng long bukhu kreng jume ko trai. Melong blai bedap ka beneng sejorong ber khendeu chatbian. Melong blai halor ki met bet ki mel sim ke jongi. Ni aingo namar kata ko trai. Hakan ka jan mit. Ya ka jing dorkar ka jome ki sni belalino. Hadu kane klimat. Trai namar kata ni ai Duwai hame. Pamenang yai don rekat dol jong mesi makhu jome. Panginang la ban hajan yeme ko trai. Ngilong ki breu ki betolat, ngilong ki breu ki bruna. Namar kata hakan ka por. Ni wanrah iki ni jing aingo. Wala ki long khendiat habani nujor bagi jing aingo. Ya ka bamel karku ka jing im jongi ka beman kasni. Rai trai to pediang. Bahkan nuka bentakan pendon kam. Ka Jingïaseng Kynthei kan long nam tak burom ka jong mai ko trai. Karku namar kata ya ka wei ka kuti ka balano. Ha kam ko jome. Hoj habani nujor bad gijin karku kilong tangki ber ko trai. Henry tu pen kentang ba ka kam ko jome kenang la pan ya japrang ni aingo ru ni me ko trai. Namta kani ka benta ka bakrau mela pli kalat bangi layo ban pelong kene Jingïaseng rakhi ya ka woman Sunday jong neu sem hajar arpo knang ban wan hajani shami dagani ka benta ka lat ka bamela pli yangi kum ka balang trai mar kata manang kerku ya ka wei ka mesim ban syakri me ban pendon borom me lengba kane ka woman Sunday pediang ko trai ki jing Duwai pat gine ngu idem perang trai jing Jesus Christ menta sebab cukuru amen mentapan ngin yo sngow no ya ka khubor na imis Tipphanglin Lyngdoh Mawnai ikong Tipphanglin idon ha ka Balang Presbyterian Mawnai kong ni pediang sngow bha yapi to blay under kerku yapi hakan ka por haba pin ai ya ka khubor na ka ktien ka jongu Ningkong ngasngau ban aingu yo blay ubalapan yo ingi kanikalan bangin ya senglang bat kumju ru ban yo asngau ayu ka ktien ka jong blay ka don ban kren lingba kanika por I chairperson ni Nongïalam ya kanika jingshlur ka jongi ki nong syarai ka balang kilong kemi kilong kepa ki para samla Kynthei bat shenrang kumju ru ya pi baro ki bapet lingba kanika YouTube channel nga ai kublay pi baro ha ka kerteng ka bathiang tam bat ka badon bor tam ka jong u Jesus Christ ubalang unong penem ujongi nga pen pauru ka jing ngau buram ya ka program committee jong ka Jingïaseng Kynthei ha kanika Balang Presbyterian Sanmer ka bala ibet ka ban ai bentalam ya nga ha ka ba kum kanika sngi nga sngo ban ai kublay kerpangru ya pi ka Jingïaseng Kynthei ha kanika Balang ha ka baya David kanika tayo le ekmen ka jong pi ki Kynthei ki samla Kynthei bat kumju kilong kumi ngadon ru ka jingkermen bat ka Jingrwai jong ka jingkermen ka long baka ni ka tayo hi kan wanrah ya ka jingialeh hapo kilong yeng long shem ki jongi kum ki khun Kristan khamtam kerpang ru
ya ki kun Kynthei ki badon hapo ka KGP assembly ka jongi. Hoai kini kam dei shu ka sien ka baningkong yang ai ka bangan yeshim benta ban ya don benta bat pi ka balang. Nadu ki senam arajar khat san arajar khat nriu ngala julong ru ka wei na pedeng ki samla ka belaju yo benta ki babun ki liang ringkat bat ka balang ka jong pi kat bangadang don ha ka jing puli ka jonga hang ni haji RTC Mauklon. Namar ngadei ka nong trei jong ka balang kumtang lawan ra ru ya ka jing ai khublei na kaliang ka balang bat na kaliang ka Jingïaseng Kynthei jong ka balang maulai na ka benta ka ni ka tayu le kemen ka jong pi baro ishtayo hoan wat langim yo ikilan bangin ya shim benta hagi babun ki program kumba julong hi kisnem ki balalen Henry ngidon ka jingan ba ublei uyo i bat uyo sngo ya ki Jingrwai ki jongi ki Jingrwai na kabenta ka balang bat ki Jingrwai na kabenta ki rempeyeng Kristan baro kum gadak jong ka jingpen ko ngu ka jonga ya ka syakani ka jingkhad bat ban treiru na kabenta ka kam ka jong kenran ngasu pendam ya la dia ban long tang ka atiar ka baret ka ba uhi umwan ya ka ban penan kam kat kum ka jing ibet ka jong kabenta ka ba ka Jingïaseng Kynthei hakani ka balang Sanmer kila benshat halor jonga kalong bangan ai ka Nongkren halor ka thim jong kani ka tayo ki Kynthei ka thim jong a women's week but women's Sunday mentau snem kalong longshlur ban wanrah ya ki jingkylla balasat na ka kitab jong ka Esther kalandong ka basaw kat khat ka bakhat nriu ki kentian ki ba ongkom ni Khlem ya lumlangi ki jiu baro ki badon hasushan batu ya sha jingin na ka benta jonga bat wat bam lam ni di laisngi men mien lani mensngi ngaru bat ki thei samla jonga ngin ya sha jingit kumju bat kumta ngan lej shapo sha usim ka bamlong kat bakum ka an bat ladang ngan yap ai ngan yap ngin Duwai ublei kupa jungi Hapdeng sasisian pat ngi aingu ya me te try ya ka bamela penyo ya ngi kum gi Jingïaseng Kynthei hapo ka KGP assembly lingba kini ki lan jing pensawa lingba kini ki lan jing pen i ya ka bangi yo te try ji subakodor ban sakhi ya ka kerteng ka jong me bat ban plaru ki kamba ki bami melale ka jing ka jongi ji subakodor ki para banget baiet baro bat komju ki weipat ki mensiam ki bakodor ki don ka jing angnut te try ban yo sngo ayu medon ban kren ling makani ka por ngakerpat ya me te try jisu ai bay kaktien ga jong me ngin yo sngo to pa bor jong ka hangi tu kren te try ngin shashkor namar melong ublehi amen shisen pai shikani ka thim ngi sngo bakalong ka basuk Henry para banget be ien kani ka thim ka donye kita ki kentien haka kibakia hadu kata-kata kibakit jingmut hadu kata-kata namar ngila banyo i ya kamen siam jong ka jingkit klie kamen siam bangan omrandin kamen siam bangan yo i ya uso jong ka jingjob haswa bangin ya shaprang ngin ya pet shwa katu kat ni shapang ka kitab jong ka Esther kumjuru ya ka jinglong jingman jong ka tu kapor bat ka ka bal penlong ya ka Esther kat hadu bakan shem ya ka rai ba kan len ya la ka jong ka jingem ka jong ka hakatu kapor don ne em ka jingya dei ngin ya pen ka don ne em ka jingya dei bat kan ka juk ka bangi em menta ya ka kitab jong ka Esther la tho haki spa snem ka basan spa khan riu shwa ukres hadu ka spa snem ka basau spa sausan shwa ukres ban ki babun ki jingtho ki badon hakani ka kitab la tho da umur dikai
Ya kani ka kitab la pia haki arbenta. Ka benta ka baningkong kata na do kalenong ka baningkong hadu ka basau. Ka dei shepang ka jingsha berngem. Ka jingsha pen sheptieng jong gijiu. Kibadon hasushan. Bat kumju ka benta ka baar. Kabasdang na do kalenong kabasan hadu kabashipau kaya thu yangi shepang ka jingjab jong kijiu. Usiam ubasin syar hakatu kapor ude usiam ahas seras unie ulasin syar nadu India hadu Europe. Ki jingja baro kum makilong latho hakanika kitab hi baro kawe nadu kalenong kabaningkong hadu kabashipau. Henry ka benta ka banga kwa bangin ya puson lang hakani ka janmiet kalong tang na ka dukot ka bakat nriyo ka benta ka bakam syadien ki kintian ki baong bat kumta ngan lech syapo sya usuim ka bomlong kat bakum ka an bat lada nganyap ai nganyap lakran yi kita ki kintian dakas iem Esther ha umur dikai lingba u hatak uwei na ki yunak ki ba usim ulabu ya ka ban syakri ya ka. Lakran ya kita ki kentien hakapor ka ba ki jiu ki don hapdeng ga jing'e ka ba hadu kata-kata. Kas iem Esther ka ba long makaru ka jiu kas ngothu ya ka ni ka jing'e kas ngothu ya ka ni ka jingtmu ban pendu jaj ya ki jiu. Da kita kinong shun. Kidon ki commentaries ki balayat ho yangi baka jinglong jingman jong kitu kipor kapen pau baka jaj ben riu jiu hi kadei ka jaj ben riu red pat lanie ka minority group kini ki jiu ki don hakeleng ki snat ka hima Persya ki dei ki jiu ki bam shem kwa shu ban let pai sha Jerusalem. Henry kilas jiet bat kilas sedang man sengno ela kishnong haka hima jong usim Persya. Ka Esther bat umur di Kairu ki dei ki ban Hapdeng kita ki kenhun ki ba jiet ban nemlet pai shu sha Jerusalem. Nadu balabu ya ka an naka benta ki jat ben rio red pat ki balong ki jiu da unong shun jong ki uhaman. Ngis ngothu bakum ga jaj ben riu hi kila don Hapdeng ga jings ngosi ka bajur la ban shem ya kata na ka kitab jong ka Esther ka lenong ka basaw ka dukat ka balai ter ki don Hapdeng ga jings ngosi ka bakraw ki sha jingin kila yam kila linyar kila tia ha ka jan khan bat ka depe kim don shu da ka weipat ka sur ban kren ya kanu ka jingshisha kilong red men siem kim nuot ban ya pen ibor Henry kilong kibriu ki ba itu ya ublei ubaem nakini ki jingle ki jongki ngisngo thu daladie hi kinomla ban le ai ruem ki don kam ya Nongïalam ba dei ha ka bakum ngene kapor ba umor dikai uyo i ya ka ni ka we ka lan ban pelat ya ka jaj ben riu jiu hi baro ka we. Ladangin pai siya ka juk ka bangi ementa ngila ban skothu baka jinglong jong gitu kipor jong kibriyo ha gitu kipor kamdon ga jingya per bat kanika por kaya kabangi ngi ementa ladangin pai na kaliang ka society ngilong ka jaj ben riu red pan kabatang shikam bat ki babun ki yo ben ya ka jaj ben riu khasi namar ni ham hakathup jong ki minorities hakari India ka bayar ka jongi ban ladangin pai na kaliang ka spiritual realms dang hagi ni ki kendiat sngi dang yo i ki khubor shapang ka jingsha penyap jong we pastor ha Maharashtra tang namar ka jinget ka jong ha Jesus Christ kum ki Kristan ngi long shisha ka jaj ben riu red pan ha ka baki babun balang na ki wei pat ki ken hun jingan ki yu raj yangi bat kim salya wat ban shim ya ka jingim bat ya kamen sim briuru tang namar ka jinget ka jongi ha Jesus Christ ngas ngotonat baka KJP assembly ka jeseng Kynthei jong ka KJP assembly lingba udeu snem
kathim kalong bakan kentu yang ki jeseng Kynthei komju ki balang ki badan hapo ka KGP assembly hi baro ka we bangin longshlur ban wanrah ya ki jingkylla ngimla ban len ya kan ki jingshisha bakini ki sngi ki bangi ementa kilong kita ki sngi hakaba kat shabangi pai kat shabangi pen ni idu jingkermen sudah bat kum ki bangen habangi yoi ya ka kubur ka jingsha knyat ben jong ki kristan na kini ki por haringkat ka jingsha berngem ban pendo jaj yangi daki wei pat ki kan hon jinget kum balong ki jiu ha ki por ngi sngo thu bangiru ngi don ha ka jing sngo si ka bajur ladangin pai shikilong ying long sem kristan jongi ngi yoi ka jingpad jingpra ki khun samla kristan jungi ki khamno mensim sha ka perthai ban ya ka ba ki no mensim sha ublai ki rangkhat arbor ki ba umenor ujupen kup ya ki menta kimla shu wat ban ai ka jingyada ya ki Kynthei shibut shibor hala yeng la sam hala shnong la thau haka emlang ga salang omla shu ban shania yanuru katu kathiem kathok ka syukur ka bam sap ka bam klom ka tamti ka tamjan kini baro ki jang no hakilong yeng kristan ki jungi Mahatma Gandhi balong ukpa jonga jat ben rio go jongi uang lada ki kristan ki em kumba ka bible ka hikai onom don ki weipat ki jat niam hari India henreka India hi kanlong kari ki kristan syai kata katip brio katip lay syai kata katip hok katip sot syai kata katip kur katip kha syai kata ka buram ka akor ukun khasi min shua hakipor ki baka science and technology kampat yo jaka hakan ka rilum khasi ke jongi ka perthai karang long da kumwei pan ki yeng ki sem gidang don ya kapor ban ya khana ban ya kamen ban ya hikai ban ya peni ka jingya dei marjan marpa kadang long ka bakhuan ka jingshania kadang don om jio sko shapanga ka jingya bishni ka jingya pihun ka jingya kanan kumbalong menta naya kren shapang ki we ki jingialeh ki bakta wat ya ka long brio ka man brio jungi kum ka Gympad bor ka jing dimet ka jing ya penyam ka jing mom yo kam yo jam ki para samla ka jing ngop no jong ki babun ha ka bam ga di ki ba pensniu ya kamen ka jing kerni ha ki ba pentron ya ka long brio ka man brio ki Khlem bat ki jingpang ki ba umen barem ju perkhat bat ju posniu menno ru kini baro ki ja ha kini ki sngi ki bangi ementa ki keme ki kpa haba ki pet yala ki khun ki kti ki jongki ngimyo isu ya ka jingkermen ni sngoret mensem ni telat ni swai ka jinglong ga baro shikatu ki keme ki kpa ki khmi lenti na la ki khun ba ken wanrah lanie ba ken long ga jingkemen yaki kita kila kelalun menta ki khun ki khmi lenti ba ki keme ki kpa kin pen kemen yaki kathma ba bat ka jingtenju ka ba kraw ha ka jingem ga jong ki khun samla ka ni ka juk ka bangi ementa kamde ka jingsngan ba ki don ha ka jingem ga jong ki yaki lok ki jor henrei ka de ka jinglong marwe hapdeng ki babun bat ki bakum kini ki ei kum ki bangan ni Duwai ni sha jingen ni yam ni lenyar ni du thia du dem ni sngono mensim habang yo yakini ki ba wanja hakin ki por bat ki sngi ki bangi em ka we ka jingkali ka ba nginam la e ka ban lan habangi pet ye kan ka thim jongan ka woman sunday but women's week jong nu snam arajar arpau ka jingkali ka ba shat agi jingmut ki jing perkhat ki jonga habanga Pule kan ka thim kalong
habang ayo kini ki jing tenjuk wan haga jingem ga jongi kum ki kon Kristan. Syai kita ki Esther minta ki don. Lani shanu kata ka mensim jaj ben rio kabadon haka Esther. Hangnu ka don minta. Ngidon shibunti ki jiu. Kiba ju kershan haki Duwai. Kiba yaisha Jingïalam bat ngi. Kiba yam kiba linyar naga benta ka jaj ben rio Kristan bat kargi kasihi baro kawai. Bat day haka bakum kani kapor ngin snow thu. Ba daladehi nginamla banle ruem. Ngidon kam ya Nongïalam ubalong Jesus Christ. Kidan artuli ki benta ki ba kongsan ki ba ublei usngau bhae syapang ka Esther ka ba ningkong kalong ba ka kloy ban shania ya ublei. Bat ka baar kanut ban shem ya karai. Ka benta ka ba ningkong ka Esther ka kloy ban shania ha ublei kanungot na pideng jongi. Kiba habawan ki jing tenju ni pai shua shublay. Ni wad ka kamat ka jongu. Ni Duwai, ni sha jingin, ni yam, ni linyar hakmat ublay. Ka Esther ka le kumta. Bat haba kamut bakan sedang ya kamisyon ga jongka ban pelat ya ki jiu baro na ki tersim ki jong uhaman. Kasko thu bakadon kam ya ka jingya teli lang kawai ha ka Duwai bat badakata kan sanut bantur seprang kabaar kanut ban shem ya karai hatu ngila jubu ya ladi hakani ka benta bahaba ublei ula kentiu yangi karai ka bangi ngin shem kanlong nakabenta banim kiwe kimensim. Da ka baburam ya ki badon hakabor. Ngam shemut ban kedau ktilani hangni ya kinong senshar ba iet ki jongi. Henry wat lada ilong ikenhun ibarat ru. Wat hapdeng shipara. Shiyeng shem. Lani ikenhun ibashabar nang ta. Kum Nongïalam. Ngila jubu mo ya kani kathong ba ka ka banga ngale nganle nakabenta ka jingba Khlem da khen ya ka maladi Khlem da khen ya ka buram jonga jinglong ba halor ka jonga ka Esther ka le te kumta kam khen wala ka dei ban yapru ko ang ai ngan yam Henry ya ka banga dei ban le nganle ka jai ben riu khasi hi baro kawai ka don kam ye ki Esther ki ban mi shakhamat ban ya saj na ka benta kari ka jai ben riu Kristan hari India ka don kam ye ki Esther ki ban len ya ladi ban perlat em ye ka ni ka jai ben riu Kristan barit pat ka jongi ka shithi ka jong Paul shakinong Ephesus klenong ka ban riu ka khot ka bakhat ar ka ong nabaka jingialeh jongi kamlong ya ka snam bat ka do Henry ya ki hima ya ki bor ya ki nongsen shar perthai jong ka jingdum ya ki jingbam man baken jaman sim ha ki jaka beneng para bangaj ba ien hatu kini ki dak kishin ki bapau menta Gympad pen kendet ben riu yangi hatu kini ki jingja ki bangi ni sakit lagi jong ki khaman Gympad pen ki ka men sim ga jongi lada kini ki baro kila pen sojer yangi kila pen khnyo yangi namar ngimtip ka banja ka bala shai kasngi kenmau ka thim jonga women's Sunday arajar arpau ko ang longshlur hapdeng ni ki jingtenjo ki ba pipi kendo ban yang scam longshlur ban yang scam bapila ban wanrah ya ka jingkylla lada pidan ya ka mensim ri bat ka jai ben riu lada pidan ya ka mensim jong ka jing ya la ka jong ka ri bat ka jai ben riu
ka benta ka ba kong san ka ba phila ban le ka ba ngingila ban le bat ka ba ublei hi ukmi lanti ka long bangin long ki ba kloi ban shania ha ublei ha shwa ki ibaro ban ka ba ar bangin shem ya karai da ka man sim ka jingket kli na ka benta ka buram bat ka nam ga jongi henrei na ka benta ban ki wei ki man sim na ka jingyam ka babam jukun kum ki bangen ni don yaw jisu ubalong Nongïalam jongi uba kloi ban len yala di hadu ka jingyam na ka benta bangin mangi tungin phai shau kumba Mordecai phai shika Esther kum ganong pelat ya ka jat ben riu jiu ngiru ni don di yaw jisu ngin phai shau bat ma uhi un sapli ka lan bat ban pelat yangi kum ki bangai Yohanes kalenong ka basau o ka bakhat sau ka khat ka ba henriu ko ang nga ubalong ka lenti ka jing shisha bat ka jing md ulong ma uti ka lenti ka kalat jong ka jing pelat luot yangi yanupat nginang sheptieng ka kitab Isaya kalenong ka basau huwei ka khat ka ba shipau ko ang tu wat sheptieng me namar nga long ringkat bat me wat skuma namar nga long ublei jong me ngan pensat bor ya me hoon ngan yarap ya me hoon ngan kershan ya me dakakti kaman ka hak jonga bat ka bakhat du ka Jingrwai sam ka ba san phun rio ka dukhan ka ba lai bet ka ba sao hakapor banga sheptieng ngan shania hame ha ublei ngan yaro ya kaktien jong ha ublei ngala shania kado kan la le ayu yanga ha shwa bangan shongno para bangit beien Kynthei Kynthei jong ka KJP assembly hi ka kersiu ya nga bat yang ilang baro ba sasisian pan ngin kindet ben rio yo ba kadir no kapor ngin shem ya ka jingket kli ngin yang shem bangin la ban wanrah ya ki jingkylla Hapdeng ki jing'e bat ki jingtenju ki babun jan ki yang ki sem baro nadu ki kmi ki kpa hadu ki khun samla phimat ki jing'e ha ki babun ki liang phai she jisu ulong ma Nongïalam jongi phimat ki jing'e ha ki yang ki sem ki jong phi tu Duwai tu kerpan tu linyar ha utrai te on jubab ya phi ki shnong ki thau ki emlang ki salang ki don kam ya Nongïalam ubalong ma ubala len yala di ban shayam naga benda jongi kari ka jongi ka don kam ya jisu kumba Hapdeng kini ki eki bangi yo Hapdeng ki jing'e bat ki jingtenju ki babun jan ngajukan mawi kani ka benta na ka ktien ka jong ublei ka shithi ka jong Jacob kalen nong ka baning kong ka khot ka bakhat ar suk uta ubriu ubayai sha ya ki jingtenju nabaha bala tenju ya un yo diang ya kata ka pansngiat ka jing'em ya ka ba utrai ulakular ha kita ki ba ya ublei na ka benta ka buram ka jong amen kublei shibun kong ya ka kubor ka ba pila yangi hagani ka por to ublei unda kerku badan ringkat ya pi ni ai kublei ru ya kinong shimbenta baro to ublei un kerku ya pi ni penwai no ya kini ka jingshakri ka jongi hagani ka por da ka Jingrwai ka ba sanspa nyu pupra ken mau tra ya ka rikasi kenti ubarim baja shon ka muhor U Jehobah Hapdeng badang sa trai babha yang banda ya ka ri na ka jingma hadien jong ka ni ka Jingrwai sa shisien nga kerpat ya Nongkren ben pelat yangi da ka jingkerku penwai Ken mau traya karikasi genti ubarem baja shan kamuhor U
badang sa dry babha yang banda yakari naka jingma kin mau yaki rempai kristan hapo ying po sem nang trei ai hakini kipe sara ka jerka jing ai try nang trei bangin say ya kasam debril deblay haki pateng ben riu baro mila longka jakari ngin om sila dum kalaway ladami men longkasti tribe abha yang banda yakari naka jingma tungin ya wai bat hakabawai no tuda pelaj yengi daki jingkir khu ki babatam gi jongme bat ai be ka jing e ka jongme ka jing suk ka jongme kan yo benta naka hapo jongi iwei ki be yo benta bat kumju ki be yo sngo ya kan ka khubor naka tien ka jongme bat hakabawai no tuda pelaj yengi tuda ai be ka jing e ba ka jong ublei ukpa ka jing ai e ka jong ublei khun bat kumju ru ka jislok ka bathiang bat ka bapen bor ka jong ublei man siam khun kine lai hawe kin shong sa ringkat bat ngi ki badan hakan ki jaka ringkat bat ngi ki badan hakan ka ri ka ba e ka jongi bat kumju ru ki riungai ki badan hakan ka ri bat ka perthai hi satlang nadu mentaj duki ata bom jukun amen.